The expectation ke jong ki pai ba kolong ba kham tam sa nang nong kondong ki ong ba la dengi pen ke lagi jit no da ka wei pat ke parti thmai kum ka parti BBP ka kam sarkar kan wat hi na ye nga ngadwai ban ngakit bok ki ruyang bakan lom kenang ba gitu ki bapli ki badon honong kondong ki khon ki ba pas BA ki ba pas MA ubak prostu numla ban ai menta katem lepasan lek si hakani ki jikla yok wan wat hi ke sarkar na ye ba phin yok kam phin yok jam dengan somong ya kan niru nga expect bakat kum ke jing angdut jong ki pai ba ke jing kela kham tam hanong kondong jungi ki ba keren da ke ba syai ba lada la ban penren ni kan BP lane ye ki wei kui political party ba don hapok ke sarkar ka bangun ka kam sarkar kan wan be hi maka sia ki khon ki ti jongi ki balang pas ba te kata ka bang ngayo i ya ka wit ka ba mi ko malong ta nang o pi ngakit bok ke ruyang bahkan long sisa kita nomor ba mangi ki badon ka sarkar ni rupi bon sen ni jukre ka kam sarkar kam de ka masuk iju pensyaru haki platform berper lada mentah hakawei pakawei ka department sistem kin sok thai ki brio na ki sanction post maksimum lai haja ka sarkar ke bakala bantung ka ditang lai haja ki bapas ki don palat ia ka saupo haja laringi thung tang lai haja lai punyo haja ngin pret senui kita lai punyo haja den renga kemes ken bakan ki jing kelakat kum bengai ki jing hit ki jing fluid nadu sor hadu nong kendong ban yok kam yok jam dikun le se yok palah penban ya ka saupo haja ka bakila ban ai kam majam nang ni se kata ka ba ngakwa ban su komen bat banga kemes ken bakum ke jing angno cho pai ba ulaya tresitom ulaya sim ke jing kitle hadu katu yo i kata ke jing kela tengah kemes ken ba le se kan lo si chak ia kata gini wa tambah kabang yo i mengatang lawi kabang yo i mengakalong ba ki babun ki balang ni ki pai ba kham tam ngakren ya kan ni kai sulong paling isi apsa mong kabak kongsan kalong kani baki ong bangi kwa banyo ya ke jing kela te kawai na kabang yo i ke jing kela nga yo i menta kalong kabang nga appreciate i tebut kham tam ya ke Shillong parliamentary constituency kalong ba kinong le tebut menta ngai tenat bawat kabai kali rugia sehi kabai syabai tur rugia sehi ban nganga kwa ban appreciate ya gane ya ke BPP ban nga kermen scam baki way ki political party ru kin kren kumta ba konong tebut bai wat be ya kepisah nama lebih kuat baju iya kecikelah undot kam di keren sangat bisa keren je kecikelah te pikwa kecikelah te kebabahan bos ni kota ini apa kabalok kumno kecikelah dan lay niyo i si sabat teng hakapol election i kumbaki pai ba ki klem kenjing kensu ki klem perkatsu dengan i kan ni kadai kabadon kam kabangaru ka message na kalian partin pipi ngi appreciate ban nga kermen scam hekini ki election gi banwan pi ong election of DC ki election of MLA ko kinong thput bi dei ban lok kum ni wat ya ka si pelar dei ban omat pan ki parti ni kandidat dei ban ya say namar bang yok ngi kwa e jingla aba pi kwa jikla ka de ban akrben scam ba kan ni jikla kan ong ban ne tang mentah ka jingkla kalong man ka election ka de ban lokum ni knang ba ong pi ha ka bakan du ni yo i si shay ka jing kodol jong ka election na ka we ka sunstand sya ka we pat ka sunstand kata ka de ka jing yo i jong ai ka jingkla